Ki paidbah kiba shong dukan ha kylleng ka rud surok bah ha ki bynta jong ka Umdieng Pun Hynñiewmer ki la pynpaw ka jingsngew lyngngoh ba kumno ka sorkar ka kynnoh ïa ki ba ki shong be-aiñ ha kitei ki jaka, namar ki la ong ka dei hi ka sorkar hi kaba la phah ïa ki ban shong dukan ha katei ka jaka ha ka por ba wan ka khlam COVID-19. Hynrei mynta balei ka sorkar ka kynnoh ba ki shong be-aiñ? Na ka liang jong ki haba kren sha ki lad pathai khubor, ki pynpaw ka jingbym sngewïahap ïa ka jingkynnoh ka sorkar. Katei ka jingpynpaw jong ki ka dei haba na ka liang ka tnat forest ka la hukum ba ki dei ban pynpra noh ïa kitei ki dukan jong ki. Bad lada kim pynpra na ka liang ka tnat, kan sa leit ban pynpra hi noh. Mynta por ba wan forest ong kumno, ong ba mih noh nangne. Ho, ong khlem ai jak, khlem ong ra shong noh shane shane. Ong re. Ong thoh kot ini kata. Thoh ïa kata. Ban leh aïu kata application? Nan rah sha office. Jynjar ba te. La mynstep ba mynmiet. Ba mynmiet. Te kumta hangne ruh i kham ïa wan da ka lyngba ki ïa wan da ka bor. Ngi wan hangne, ngi wan lyngba ka sorkar, lyngba ka DC, ngi wan hangne ban shong dukan. Kumta ka forest i ka ong ba ha ka kot ba ka thoh ba ïa shna be-aiñ ïa ka dukan. Te mynta kham ïa shna be-aiñ. Mynta ïa shna kine i sim kynduk kynta te mynta ïa rieh ïa u slap ka lyer. Te mynta ba forest ka la pynpra, phin ïa la, ka la ong ban pynpra noh, ban rah noh ïa kane. Monday pynpra te ïa leh kumno te da ka pynpra da ka bor te hap ïa shong shong thap. Hap ïa leh kumno hap ïa shong kat haba ïoh. Ka ong lada phin pynpra ïa kine ki dukan ka wan pynpra. Kin wan da lada kim wan de phin pynpra hi, kan wan da ka bor jong ki pulit ka bor. Kan ai beit da ka FIR ka ji ba dang pynpra ïa kane ka dukan. I ong mynta hi ke mynne. Te phin leh kumno phi pat? Kan leh kumno te hap khap thuh lem u nongpynïaid kan. U nongpynïaid u san chnong i u ong apan ïa kren. Hap ïa ka ong u nongpynïaid jata ki ong tai ruh ngi ngim ta. Ndei ba wan ïa leh thurmur de ki nongpynïaid jata. Phi la katno snem phi la shong ne? La 3 snem, la jan don 4 snem ta haduh ba lockdown nyngkong ngi shong ne. Haduh corona kumti te. Corona ruh mano ba phah shong special, dei ba phah ka DC bym long ïew sha sor. Ngi la ïoh na pok DC baroh ni ba ba la. Naduh DC ruh da ïoh hi. Na block ruh da ïoh hi. Hangno da wan ap hi da tu ki long heh, ki pulit. Bor bor shet wan dukan nga i mi ïeit. Phi da dang ka mask ma. Ong to. I mi ïeit da thet dawai ma. Ong ni ka dawai tang ngam thet da kong. Oh, phi don um mi ïeit ong ha. Te ïa um pynkheiñ aiñ hi da. Te la mynta pat da forest um ïoh kum re forest lu mynno. Um ïoh re. Na ka DC hi. Ki wan hangno na block re ki wan. Ki wan heh ki long heh long heh hangno. Te la mynta pat forest u ong na shna ban aiñ. Ka mut kumno kata. Ïa dam ïoh bor kita shna shano. Te ngi ïohi mynta shaphang Bah Ardent u dang wan. Wan la ïa u long pynbatai khyndiat. Nang batai kumno. Kata te hap kyllei na u nongpynïaid. Nai ni ko. I ngim tip te, i Bah Ardent i wan ban ïarap lang i duk i suk kan ban. Lang ni plie ka lad pynte i kan ban ïa im jok bo. Sim tu sa nangka. Te long i kular kan ban kren ïa kane ka mat jong phi. Ïa kumta. Ong ba in kren ma i ïa kane ka mat jong phi kan. Te mynta pat ïa kren pat ïa kynduh di briew jong kren. Te ïa tu kren um don shu tu ba la lek te. Wan mynstep tu ba sngewthuh hangne. Te mo, haba ki la dep leit te ki ong ym nang kren shuh. Ki ong ba ngi dei ban leit noh ïa ka dukan ha, na la dei u sngi nyngkong ngim dei shuh ban shong hangne. Balei? Tip sa ki ong ba ki la donkam te. Kum ki la donkam te. Nga sngew ki ong ba phi shna be-aiñ ne kumno ne? Ta kein long ha kata ka kot ba ki ai ïa ngi ki thoh kumta kein. Ngi wan shna dukan be-aiñ, ngi wan shong be-aiñ hangne. Te hynrei ngi kham shu wan shong be-aiñ te hangne. Nyngkong ka sngi ngi shong sha, mynshuwa ngi shong sha Ïewduh. Te ka wan noh kata ka lockdown. Te ka mih noh kane ka ïew hangne, ki plie noh ïa kane ka ïew hangne, ka ai lad ka DC hi ban ïoh shong ïew hangne. Ngi kiba shong ïew. Te ngi la shong hangne mynta la don la 3 snem. Ngi la shong hangne. Te ka mut mynta ha kato ka sngi pat ki ïa wan kein ki forest ki wan ong ïa ngi ba ngi dei ban leit noh ïa ki dukan. Namar ba ngi long kita ki nongshna be-aiñ hangne. Kumno kein kin ong ïa ngi kita ki nongshna be-aiñ haba nyngkong ka sngi ba ngi shna ryngkat bad ka sorkar, ka jingtip jingpeit jong ka sorkar, ka jingaiti ka sorkar, ka aiti ka sorkar ha ka san shnong ba kan peit kan jngoh ïa ngi hangne kiba shong ïew. Te ma ha kato ka sngi pat ki ai ka kot kumta ki thoh. Te na ka liang jong phi ki ong pynpra nyngkong, phi la kumno? Nang shu kumno. Nang ong shuh ngi la shu kumno deng. Nong ngin hap kyrpad kein ïa kita kiba don ka bor mo. Khamtam ïoh Bah Ardent mo deng ba la wan mynne mo. Ba un ïarap lem kein ïa ngi mo. Te ngi lada ngi pynpra nangne ngin leit shuh shaei kein ba haba ngi la bylla hangne la baroh shi katta te long. Mynta ngi ngin leit sha ïew ruh ngim don jaka shuh re. Ngim ïoh dukan shuh re te ba la pyllait te ïoh shuh shano. Te ka mut ngi hangne, ngi la bylla hangne, ngi la im jia kpoh hangne, te mynta pat ki wan beit ïa ngi ngin leit bylla shaei. Na long na ka liang forest um ong kein. Mynta ngin phin mih noh nangne shong noh ha kane ka jaka. Em, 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 kam ong re. Kam ong re. I shu ong ap ynda la wan kata ka por ban shna ïa kata ka Eco Park. Ba phin ïoh shong dukan hangta. Te kata ka Eco Park kaba mynta tang khrat um pat khrat haduh katno snem tip kin shna ïa kata ka Eco Park ba ngin ïoh shong dukan. Te ngi shu ong noh da ka shim por shi snem, ngin shu shong ha ïing shi snem ngin bam da ei. Ngin bsa khun da ei, ngin pynleit skul khun da ei. Mo, da wan kata ka por. Te long lada kine hi kiba don ka bor, ki sngewsynei ïa ngi, ki para jait, ki para khong, ki para Khasi, ki para Khara, kin ïa leh shitom, kin ban pynkren lem, ban pynïarap lem, ba ngin ïoh kein ban shong hangne, ba ngin im jakpoh. Nga tang kumta, ngam don shuh ruh ban kren mo.